Ki pulit ketenat special cell ke East Khasi Hills ha kashi terik ya yong ki layo ban kem no hadu ngut ki nongtuh thuk kentup ya ki nongpyniaid be an ya ki arshaka shapo Bangladesh. Superintendent of Police ke East Khasi Hills uba Vivek Im ula ong ha ka beningkong ki pulit ki layo ban kem no markmat ya ki laingut ki nongtuh thuk na ka than 101 area ha ka porman step ya ki balatip kerteng kum utimus warba laipo snem ubabar mau blay arpundriu snem bad usenrap lang makri arplai snem merta ki bedai baro na jirang ribhoi district. Ki pulit ki layo ru ban kurup no ya kawai ka kali olto bala pendon kam da kini ki nongtuh ban ya swat keleng ke nongba ban khmi ya ki arshaka ki bapenyeng hakirut surong. Nalor kata ki pulit ki layo ru ban kurup no ya kawai ka thuk KTM kabala Shah tu ha ka step life way terik na ka than mal ki na ka di ka kenhun nongtuh. USP upentip ru basa armut ki weipat yaki balatip kerteng kum ume aibor kharija arpundrisnem ubadei na so'lab shela bad uba kordor ramai arpusaus nem rta na jatab shela ki balayara ban shimti yaki arshaka ki batu shakinong thit na po Bangladesh ru kila syak kiamno. Nakiliang uhe pulit ula ong bakani ke kenhun runar ka dei ka badon keti haki babun teli ki jingja syak tu arshaka ha kanong ba shelong bad ka jing tokit yaki kadang ya syakmat.